Lada pila penenkam ya ki shortcut full set hangta pisa sutu hadu katnu ka jing trikam jong kini ki judsen. Lada ka dok ka one way ka daj way, lada ka one r ka daj r, lada ka one lie ka daj lie. Ya ka jing wan jong ki dok ka pin itu na ki bubbles lani ka jing tnam jong hadin bepila ber ya shortcut powder. Hadin kat tu kat ni minit pin sayui. Ya ka jingwan jong ka thnam lani ki bubbles. Bat kita ki dei ki jingwan jong ki dokha. Wala hadin bapila ber yo powder berlada omdon thnam lani omdon bubbles. Kaba mut ba klemwan ki dokha kumta omdon jingmut ban khwai hai tai jaka. Ya ka jingdai dokha jong kini kisen la zaki om tangu matap nep lani mga Henry ki babun ki perlok ki leui ya ka jingtrei kam 6% jong ki shortcut full set pinui hang ni yo matap nep bo khwai hakwai kapung bat ka jingdai dokha ka bala ishir kai khat maria kawang ha job ka dokha ting Maria kawang biang job yu i yung ruyang tenin matap nep hang ni ukwai da ki shortcut super full set wadla kadai tang hai por janmir laong matap nep Henry ulayo shibun ba kidokha ki bakam he bat ki bakam rit Ulayat huru dak boong bakat bawan ketnam kamut kido kha ki daj baj bat omde tong matam nep ki babun ki perlok ki saki dala ki jongki khmat ya ka jingdaj do kha ka bashir khai jongki ni ki shortcut full set matam nep hang ni khwai da ping attack da ka penan kam ru ya ka set super Kini kide ki jajing bam do kha ki baken saitam ya ka balashna na ki jingbam do kha ki bapaka kini ki jajsen ki trikam hapung bat hawa omdi tangki khadakar ki badaj Henry baro ki jaj do kha dei tang namar ba baro ki pung menta ki dang ya the dang tang ki khadakar Ompat da the ki wei pat ki jaj do kha namar ba ompat wan uslap ki do kha kim pat im kumda haman ka wei pak wei kepung ki don tang ki khar lada de ki kharim ne ki khatmai u shortcut sen un yalam lut ya ki do kha shaying shedja ki don ki perlok ki ong ba maria ber yu powder Mi katnam gadokha kalaya boy Henry bomdat lada jeba longkumta check yo kwai uksai usisa lani upong namar balada gadokha kawan bat kamdat kabamut bakadon jingduna om hautiusen Henry kade hauksai ukwai sisa lani upong yakini gijing pensma iubang bat jingbam dokha Lates hakibun teli kipung palat ya kakatsan teli. Umatap ne bakate gasngi uloong bo kwai tang nadu kapor arsteng hadu dadum. Ulayo palat ya kasan kilo kidoka da kabau penenkam ya ka full set jongu super. Kini ki jajing bam bat ki jajsen do kakin setrei kamha. Lada de haka kwai pale lani ka kwai atong persang ban mat shisin da ka full set pinsa ong artat wow kabadesha kani ka video kamde ka video ka bashutok ka bashutau ka bashushna Henry kade ka video ka bashisha ya ka balas sakiru da ki bungut kibri hakate gasngi ya ka jingdat ki dokha Yakini ki jajsen kam tam lada la penenkam ya ka full set lada pikwa bantiet yakini ki jajing bam doka siu lupa ke pisah ke Google Pay number
pra lai nyon riu lai kendai screenshot ye ka payment jong pi. Pa shangi ye ka screenshot ringkat ke kerteng bet ka address jong pi. How WhatsApp number jungi kendai not pra kendai pra. Prai sau ar pra. Batang hapok ke sitayo. Ngin sapen poi. Yaki order jong pi haka keti jong pi. Puli ya ke description hak kejat jong kani ke video. Kanang ba pinang sengutu kambah sisu. Koble sibu ni yepi bro. Next.